Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Indian Meteorological Department jong ke Sarkar India menta ke sengi kalamaham bahkan don ke jingther jong uslam haki saus ngi banwan kamtam haka khatsan bat khatn reuterik ubnai jelleo haki babon ki jaka hameghalia hau kruwa khubor la ong balashai ke sengi uslap un kamjor ha East Khasi Hills Southwest Khasi Hills but East Jaintia Hills haka khatn reuterik pat ke IMD kalabatai paka jinghap slap kan kamjor ha West Garo Hills West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, but ke East Jaintia Hills. Shishuk kala batairu baga jingther jong uslap kala ban kta ya ka yat ka yang ki kali na ka daw jong ka jingtap ke surok lani ka jinghap jong ki ding bat kala ru ban kta ya ki jingthung jingtem ka IMD kala ongru bakala bandon ka jingtap ki jaka ki balong madan ka jingtua khendo jingjulor jong ki surok bat kiway. Kala ajing modro yaki breo bakin kiar na kabalait siya ki jaka ki bala ban dap ban syong ki yeng ki sem ki bala tor, ban penbiang yaki nala, ha ki jaka rep, ban kiar na ka jinglait siya ki wa, bat kiway.